Hadin kajing mi thamai jong ka sengriu lum kau VPP hapo kajing alam jong uba arden milar basaya moit kane ka seng kala ya kun nengkong ya ka election house nam ar pho lai bat kala job hado sau sit haka sin ka ban nengkong bat kane ka seng kala kat banang mi kisngi kala nang klain na kajing kershan jong ki pait ba bat kajing job jong kane ka seng kala ya kun saya ka election MP Barhakani ka jingi yakun ya ke election MP kani ka seng kala job don buram da ka batam kaput hado live hu artli ki constituency hakani karilum khasi jentia hapo ka jingelam jong ba dan bat ke bai pat ki nongelam iyo i ba ki nongelam jong ka VPP kilong ki briu ki bas scam kanong rim bat ka jing mut ka jing perkhat ke bai saja po assembly kani ka seng yo i bai kala job dan burom da ka bayo kani ka election MP arpo saw haro sanlak nyepuwe jar nyepu prawod kani ka ward kala penkendit ya ki babun ki political parties naru ka kongres NPP bat ki bai ki pak sing riulum ban yo i ba UMP Dr. Ricky Ejesengkon ula yo ban bam smai ha parliament bat ka jing bam smai ka jongu da ka ba ukran penkut da ka ai kup ye ki dokot da ka kten khasi bat da ka kten garo hadin ka jing mam smai jong u hadin ka to kan isngi wala yo ban kren hapo parliament da ka ba open pau ye ki jing e jong ka jala ka ba ka ye kendo nado ki jing e jong ki paj ba ha kapot ka meghalaya bat asam wala yo ban ra bat ka wei pat ka bu angnur ka long ba kten khasi kan rung ha ka khrnit ka ba pra jong ka riti sanchar jong ka ri India bat uda ongru ba unjin dalas ngokumen ba chisen kasngi unsa yo ban kren ya kten kasi kumbalong lam kiwe ki MP ba ki yo ban kren ha kten lajong kani kala paskutanat ya ki babun ki paj ba kani ka jala ka jongi ka ba ki ong ba ni das ngutanat bang yo ban pha yo MP ha kani ka kenti ka bamenta wala yo ban pen pau ya ki jinge jong ka jala hapo parliament bat ka VPP menta kala pai khamar syaki election MDC bakan yo ban sanchar hi marwai andre ki ni ki singi baldep yo i ba ha kot khobor khasi ka baong ka bala ban ra ya ki election MDC haki CDC JCDC shadow usnem ar pusan karkum bajing pen pau ngni kalong ba ki abya ka jing temu jong ka sarkar India ban ra ya ka jing pen kala ha ka kharnit ka ban riu jong kariti sanchar kari jong kari India shushu ka sarkar India kala pen kre shat ban ra ya ka jing pen kala ya ka sikshil apo parliament ka bala ban long menta usnem nag mata ka jing biang jong ki district council ki badon ha ki jala ba per jong kari India ngim tipla kan ka jing pen kre kala ban urlong ni kam urlong henrei ka urlong kala bakan ni ka election MDC kala ban long sha usnem ar phosan bat ka VPP kala pen kre shat ban yo ban sanchar hi marwai la kalong hapo JHADC lan hapo KHADC pada ka jing kershan jong upaj ba kumbalong ha ka MP ka VPP kala ban sanchar ha baro artri ki district ki badon hapo khasi ba jantia lai kumapan pau ki bai ki political parties ki ong ba ke election hapo Meghalaya kalong ka paper nakawai ke election chakawai pat haka MC ki jet kumbai haka MLA da kumbai bar haka MP kumbai taking up stang ya kapor ba lano election MDC kan long bat mano ban yo ban sanchar hapo district council